Ha ka jingjia bthei kynsan kaba hynnin ka janmiet ha kawei ka parma kaba na shnong Nagrabil, ki la don san ngut ki briew kiba shong ha kawei ka trok kaba thmu ban leit kit maw na katei ka parma. Ki la lait thaw da ka said na ka jingïap namar na kaei kaba la ïohi ba la lap ka long ba katei ka trok la julor hi khait bad kaba ym i la ngeit shuh ba ki briew kiba shong ha katei ka trok ba kin lait im. Ka jingjia ba shisha halor katei ka jingjia ka long ba katei ka jingbthei ka la jia ha ka parma jong u Ajay Lama, hynrei kitei ki ar ngut kiba la ïap bad san ngut kiba la mynsaw ki dei kiba don ha parma jong u Bah Commission Khyriem, ka parma kaba don ïa ka jingjia kumba 100 mitar ei ei na katei ka jong u Ajay Lama. Ya Chibra, Jorsim aro Nagrabil area ya blasting ong a na ko chnga bras ong a ni khna. Wani ki men chnga menjal wal ba re bara menjal wal ni skhu athau re bai nio bisong last rong ko ba di thumanga. Aro chnga ya kon chnga ma sina man jenga maina yano kuari bon ne de aga nan da kote maike ya blasting ni bisong ready kha jok ar ya blasting ar maike bras ong jok. Ya ko chnga tao sandina kata re bon kuari dam gani ko chnga nokon ya chi kuari kemakan khulinga ne ma sina man jok. Ni man banga chingni achik mandirang dao lebar kha gaparang injor ong e dong thokenga aro sakani bangal rang sijok onda ekdom spoton sijok bisong de. Uni gemen dao chnga chanchinga yarang ara mai dikong hachim yarang ko chnga dao ma sina kata chnga gembukon manga ni kema chingni kata MPSO ni kata chnga chingni sarang ba re ba chingni madam rang ba ni kema anga piling kata ya Northern Zone ni kata anga.